Kalong ka kubor ka jingkyrmen yaki padba nongpang namar ka Woodland WK Hospital ka balong ka hospital ka badang supli hakakat santarik unai lur arajar arpo kala job ha kapan ai jingsumar ya ikunlong iba kyllung tam bat kaban ningkong nagi jingpang jingshitom bakhamnyar ban shem harilun jaintia kani ga jingpang ka bakhamnyar ban shem kabala lab taki doctor day kabala tip kum ka congenital diaphragmatic hernia niga jingpang hernia kadai ka jingpang barit shiliang utor na ki jingkiyo ki snir shijrong nin nyap ya utor kabakata ika jinghe jingsan utor kabawan ra ika jingshitom haka jingring bat binyar mensim jong ini kyllung kani ka jingja kalaja ya iwei kyllung ibadang shuka hajowai civil hospital yalong idei kun jong Mary June ya ini ikunlung lakha kanyo tarik urisaw arajar arpuar bat lalap bai don ni ka jikpang hernia ki doktor ka jowai civil hospital yalong marsan lap bai ni kunlung ishitom jur kila batha ikibaha yeng basem makin pinkit no ya imartor shaki we ki jaka sumar ne ki hospital ki badon ni ki ventilators ka hospital ka pajantam kaneka Woodland WK Hospital kabalatip kum ka multi-speciality hospital kabadon hasaba muswang West Giant Hills District kabajngay tang hinyo kilometer na jowai kumta lapinkit ini kyllung sa Woodland WK Hospital pat boya ha neonatal intensive care unit NICU hapo ka jinkmi jong ka doctor snigdha pathak pediatrician ini ikunlung hadin ila kamyo bor bat idon tang lai singi kata hakashpau tarik urisaw la sumarno hapo ka jinkmi u Dr. Peter Daniel S. Karyong pediatric surgeon haka jingedon lang anesthetist Dr. Sharon Rimbai bat u Dr. Debashish Das baki OT staff brother Jiban Roy Sinkon bat sister Daymaya Pedi hadin bala job ka jingsumar lara biyang ya ikunlung sa NICU panjirop binya ya ka jinglong jingman bat ka kot ka kya jong ini ikunlung haka ni ka ju ka sngi laweng ya ka ventilator bat haka sngi ka babun ini ikunlung ilala ban ring bat pinhiar mensim hi dalade klim na pindon kamshu ya ki bor bat ki kor bat lara ya shaka jaka bo kyllung ni ki baby room ini kyllung ila shat laklan badila yo ru bandi ya ka jimbun ikimi bat haka kat santarik urisaw arajar arpuar ini kyllung ila yo mi no na Woodland WK Hospital kat kum ka jingye thu ki doctor ka Woodland Hospital kani ka jingpang kadai ka bakhamnyar ban lap bat ka juja ha une ka nongpang iwei na kilay hajar ngut kani kan jingpang kadon kam ban sumar kirki palada omla ban sumar marmar kala ban wan raru ya ki jingja ki basngosi